Haka jingle kai La Liga hapreng ka Girona Persia ika Atletico Madrid. Aba phai shakani ka jingle kai haka kela step baru arteli ki tim kela persiang ban penki jar. Henry omdon ki bala setia ban penki jar hadu bukut ka sau peusan minit. Badai haka kela minit kata haka minit ka basan peway ka Atletico Madrid ka la janyo ya ka penalti. Henry lengba ka jingle rap jong ka VAR. Referee claim I yak penalty. But shwa ban kut ka jingle kai lengba ka corner kata ka minit ka bakhandai peu plus iway. Ka Atletico Madrid kala yo ban Thep yak gol ka baningkong hakane ka jingle kai lengba umurata. But yak ne ka gol la pentikna haka minit ka bakhandai peu plus sao lengba ka VAR. Adu bukut ka jingle kai ka Atletico Madrid kala la ban pelim dai way la not ya ka Girona. Haka jingle kai Serie A ka AC Milan Persia ya ka Salernitana. Apa phai shakani ka jingle kai ka AC Milan kala yo bat penki jar ningkong shwa ban kut ka kela step kata ha ka minit ka basau peusan plus iway lengba u Giroud. Badai ya ka kela minit kata ha ka minit ka ban riu peway ka Salernitana kala yo ban Thep ya ka gol peni khai lengba u bolaya dia. Bad hadu bukut ka jingle kai pro arteli ki tim kila ne da Shikol. Aga jingle kai Bundesliga ka Wolfsburg Persia ya ka Union Berlin. Aba phai shakani ka jingle kai ha kela step omdon ki bala ban penki jar badai ha ka kela minit kata ha ka minit ka bah nyau peu ar lengba ka penalti bala kan jat da ujura Nowix ka Union Berlin kala yo ban Thep ya ka gol ka baningkong. Henry ha ka minit ka ba pra peu sau ka Wolfsburg kala yo ban Thep ya ka gol peni khai lengba Wima. Bad hadu ukut ka jingle kai baro arteli ki tim kine na Shikol. Haka jingle kai League 1 ka kenhun u Alexis Sanchez ka Marseille Persia ya ka Starbuck. Aba phai shakani ka jingle kai tang haka minit ka ba arp kendai ka Marseille ka habani le kai tang shi peongun hadin bau Balerdi ulayo pedang ya ka red card. Henry ka kenhun jong ki peongun ka Marseille kala yo ban penki jar ningkong haka minit ka ba sau pekundai lengba u memba. Bad haka minit ka bah nyau peun riu lengba ka penalti bala kan jat dau Alexis Sanchez ka Marseille kala yo ban Thep ya ka gol ka ba ar. Henry shwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba pra peu pra bad pra pekundai u a holu la yo ban siukuliang ya ki ar gol jong ka Marseille. Ada bukut ka jingle kai baro arteli ki tim kilai kai damar ar gol. Aga jingle kai test ba ningkong hapreng ka New Zealand Persia ya ka Sri Lanka bat kadai jingle ka test ba itenan bha ka ba ka New Zealand kala la ban pelim ya ka Sri Lanka haka bol ba khadu jong ka jingle kai test. Haba phai shakani ka jingle kai haka ining ba ningkong ka Sri Lanka kala la ban kamai lais pa san peu san ron bat ka New Zealand kala la ban kamai lais pa nyau peu lai ron. Bat haka second inning ka Sri Lanka kala la ban kamai lais pa ar bat ka New Zealand kala la ban kamai ar spa pra peu san ron. Bad hadu bukut ka jingle kai ka New Zealand kala la ban pelim da ar wicket ya ka Sri Lanka. Bad lengba ka jing job jong ka New Zealand ka India kala ban yo Rung biang sya ka final jong ka World Test Championship jong usnem ar jar ar peway ar pewlai. Haga jingle kai Indian Super League semi final leg 2 hapreng ka ATK Mohun Bagan Persia ika Hyderabad kane ka home game jong ka ATK kumban shuk pen kan mau haka leg 1 baro arteli ki tim ki klem la ban pen khi jar bad haka ne ka leg 2 ka jingle kai le se kan long ka ba kham itanan aba phai sha ka jingle kai baro arteli ki ken hun kela persiang ban pen khi jar haka kela step Henry omdon ki bala bad kumjuru ka kela mit baro arteli ki ken hun ki klem la ban pen khi jar bala ha ban pendon kam da ka extra time ka ba live heu minute haka extra time ru omdon ki bala ban pen khi jar bala ha ban pendon kam da ka penalty shootout badai haka penalty shootout ka ATK kala la ban pelim ya ka Hyderabad da sau la ka lai baleng bagan jing job ka ATK Mohun Bagan kala yo biang ban Rung sya ka final bad kan ya kendu Persia ya ka Bengaluru.